Kublai janmid ya pi baro iwe pi iwe aku ban shim kani kalat ban pediang ngobha ya pi hak teng jong Jesus Christ but ikini syakri ke jong blai ru ko on pediang ngobha hakur kom ke ba kerpang ai ba u blai ndor kalam bangi ha kani ku program ke banginya le nang ba kani ku program ke jong ikan long ke jingmen toy nak banta kiba pek ya kene program but I will blay run kta ya pi nang ba pin yo ke jing hikai na kene program ke bangile but shwa bangin stang tin penam kli ke jing duai tungin duai au blay bok pa jing ba ha baneng try ni ko pouring one khmat ke jong me pan bor na me kat ba ngin stang ni program Tumendar kalam ban kini syakri ke jong me ki ban jubab ya ke jingkli ke ba ngidon ai ba gani ke jing jubab ke jong ki kan long ba shai na mata ke jongi nang ba ngintip shu spang ke jong me ngintip shu spang ke ba ngidei ban tip ku try ba ne ko pon kwa ban ong phai musim khu ke jong me ban dor kalam ba ngi hani ko por Sengaja buat map try jin wajin nong pop akan ni baro ngingong ida maktereng jong cheese kis nong punem amen. Jadi jingkli ke ba nengkong hani ke por kwa ban kli ya di sir nyobor ke jingkli ke dai ke jing yele ba crown songpa ba Thailand ke jing yele ba crown. Kublai shibonia kene ke jingkli. Uwe pa uwe lene ka we pa kuwe ka breu ki don udan ya kene ke jingele nadu ki khna ki samla ki kme ki kpa ki teman kisan ki don ya kene ke jingele ka bakrao ka kene ke jingele ke jongki ke jingele ha padeng ka jingshai bat ke jingdong ke jingele ha padeng ka pop bat ka hok ke jingele ha padeng ke jing hikai ki ba shisha bat ke jing hikai ki bomde ki ba shisha Kajing ele hapadeng u Jesus Christ bat usoitan. Haoi u Jesus la job ya usoitan halor kading pna. Henry kajing ele kadang peteng na mata ki breu kijong ublai. Namar balai usoitan ushun ubita ya kita ki breu kijong ublai ki bat ya kajing kijong Jesus Christ bat ki ba suma da ki kum kijong ublai. Kumang isyam ya kata ha kitab jing penpau kono bakhat sau ka dekat ke bakhat a. Henry hato kata kejing ele kadai kejing ele jong kado ceka snam lana kejing ele bormet kejongi kamlong kumta keting jong baik kala kranshai makane kejing ele kadai kejing ele jong kathma ka bakenja mensem sengap an pulai pi na keting jong blai phai ba ngasya ke sithiki nong Ephesus kon nong ban reu ka khat ka khat a ka ba ong kumne daba kejing ele jongi kamlong ya kasnam mat kado Henry yaki hima, yaki bor, yaki nongsensyar, perthai, jong kana ka jingdom. Yaki jingboman bakenja mensem ha ki jaka benai. Kana ka jingele kada ka jingele jong ka bor kenja mensem. Bangi haban bud ya ka jing shisha. Lana bangi haban bud ya ka jing thok ka jing syukor, ka jing hikai ka bomdai ka kum keten ka jong ublai. Namal ha kini kisingi ka bakhadu ya ki hukum kijong ublai on sakantai do kat kumbala tho ha ka kten kijong ublai ha kitab jing penpau bat Daniel bat ya ki hukum kijong ubreu on sabu no bat ada kino ki bom siam ko ngu ya ki hukum kijong ubreu on sa penyap no namal kata kadang kane kijing ele kaderu na ta kijing im kijongi haman la kasngi abangi khe na ka bathia ke ko phi prakhat ke ba phile phinjet atau pijet ya ka bha ne pijet ya ka sneo atau pijet banle ya ka kam ka bha ne pijet banle ya kam ka sneo te kane ke jingile ka bakrao kadan hangi baro bat kumbau jisu la job ya soitan halor kading phna ngi dala dehi ngimla ban job ya kane ke jingile marwai himreng ip de ban panbor na ublai khanang ngila ban job ya kane ke jingile ban job ya ke jing pinchoy ban job ya ke ba kijingdom ha kane ka prathai blen kur khoi ni Kublai shibon sir nyobor ya to ka jing jubab ko jong pi hoi ba haman la wei pa wei breu ni ka wei pa ka wei ka breu
don ka jing le hapding ka jing sha ba ka jing dum but ka kwa banong ma phi kaning ka jing le ka jong yi kanam kut tat hab ka jing wan ar sen na ma jong le bai kaning ka jing le ka bangi le man na ka sngi na do bai khi na ba thia hado ka bai thia ka ba ni le te kan mau pa da pi kwa ban job ka ni ka jing le ka di ban duai shwa shuble pi khi ba thia duai shuble pan bor no ble knang ba phila ban ban laun job ye ka jing pen choi ka bo saitan kun bo hakma ka chong phi te ngin le ne she ka jing li ka ba ar ka ban ong ya i ba artisan ban jubab ye ni ka jing li ka ba jing li ka ong menno bat kumno ka jing ye le ba crow ka zang sangam jubab lam aku boleh nampak tu kerja keli ke bala adab keli ha kerja keli ke orang kumno men bat kumno kerja ni lebih kerau kalau sedang men bat kumno kerja ni lebih kerau kalau sedang hendak orang ba nak kerja pun pau kalau orang dekat ke bahnya nak isekial kalau orang ke ba apa pra nak isya ka orang bakat sau pincam tu ba kalau sedang na naru nate na benang nakang kalau sedang he kedai na uksetan namar kajing sarong kajong u telong ba kata kajing ba kraw hatreng u mamakal bat u drakon nan kita bing ong utau setan nan utau ulus step long naruk ne kapor ba dong kata katmah benang naruk ne kapor ma kalau sedang kata kajing ba kraw hatreng setan bat umakal ubade uji sukres to le unok phi khublish bon artisan ye to ka jing juba u chong phi oi teng la song thu kasdang na no nam beneng but kadau hi ka long pa ka jing song sarong jong u lucifer angle lucifer te kene ka jing kli ka balai ka ba don ka ban kli ya pastor ke lamare bong ha ka no ka nong rim ba ya ka rukom senchar jong blay la pensiong nong rim song ha won jabab lam ye ka ne ka jing kli pastor boleh sibon sir ye ka ne ka jing kli ka ba phila ai anga bong ha ka no ka nong rim ba ya ka rukom senchar jong blay la pensiong nong rim takat kum ka jubab junga long kat kum ka tin ka jong blay ni la ban siam na ka chi thi ka ben kong jong yonis sao ka nong ka khat ka ba phra ka ba ong utau bum i thu yu blay na ba blay ulom ka chingi halor ka ne ni singo thu ba hadin ba blay la thau ye kit neng chajrong ba di parthei chapo blay sunshar ya ki jing thau ku jong tang de ki jing e sudah agne kadai ka jing long jong blay but omdan ka jing arsaf ha ki jing em ka jong blay han rei tat hadin ba la de thau yu breu but usoitan wan hakijing mut jeng perkat hakijing kwa mari rengkat berpulai kum tahu lebih seni yu Jesus Christ maru Jesus Christ udon bentar bat ulai bantau yu breu kum ta kat kum kijing sel tu jonga ba kajing sensyar kejong blai ya kene ke perthai lane ke sarkar kejong blai kalong halor kajing e kene ke kijing song thu jonga ya kene kijing keli kublai shibon kublai shibon pastor ye to jing juba chong phi kalong bastanat oi ublai badap de kajing e pat ye karukom sinchar jung ka pachom nong rim ha ka jing e kalong jing juba basong tanat bai ka ne ka jing kli ka basaw ka bangin kli pastor albert kamon ka ong ka ai ka jing jet bat ka ai ka jing maham ki bala
ai shangi ha ka jing day but ka ai ka ba ngijit pastors ngom hawan jawab lam ni ka jingkli Kublai shibun nagam ta tu kejingkli ya kabala ai benta yang bangan jubab kejingkli ya kabala la kli yang kaba ongkum ni ke kejingjet bat ke kejing maham kibala a shangi ha kejing de bat ke kaba injet ha kejing im jungi kibrio don atli ke kiba nging ngilong hapadeng syakadiang lani syakamon badianu nginjet kadon kahok bat kapom kababha bat kabasnio kajing kerku bat kajing tim kajing kot jingkhia bat kajing pang kajing stom bat kumtar terter ha kajing im kajongi ublei ula ai yengi la kajong kabanta bat ublei ula ai yengi ya kamon lai luit bayanu nginjit banianu ngenrai kawi gunuksa ka pangila ban syam na kai kitab Deuteronomy kalonong balai pho ka dekat pakat khandai ka tiam la apsa msiang bujung blai ka baong kumni ngapan smai da ka beneng ba ka khando ha gani ka sngi ban sakhi persya ya phi bangalabu hakmat jong phi ya ka jing im bat ka jing yam ya ka jing khu bat ya ka jing tim namar ka to jit ya ka jing im khnang ban yo im mami bat usumbai jumi kani kedi ka ktien ka sorkran ka balawan na oblei longba ka shakri ki jong u bar kumju hakum kani ka poru manga pa mapi ngidon ya ka jingjet bayanu nginjet oblei u ai yengi ka jing maham longba ka jing thop lap sa msem ka jong u par oblei ru udang hika yengi longba ka shakri ki jong u longba kinong snang kinong kraw haru kini kesngi bar ka jingjet ka dei hanga bar hapi kublai shibon pasar yikane ka jing jawab chong phi klong jing ka jing jawab ka basno tanat but kani ka dikhot ka ba pule ka dei ka dikhot ka basno tanat but kanungi i ka jing pha ka jong blai ba blai u ai hangi ban jet ka jing yap la ni ka jing im ka jing khu la ni ka jing tim but hak bakut unit khot ong ba to pin jet ya ka jing im nang ban yo im ban yap ka dei ha jing jet ka jong a chong phi tingin jet ya ta ka jing im but in late no sha ka jing kli ka basan ka ban kli ser nyo bor ka jing kli ka ong but u ai ut khot jong ka kan hon angle baka pop kasdang semua batailem yang ni kecingkli kublai shibun ya kene kejingkli kejubab kelong udai usoitan Lucifer menchwa lada pipule ha kitab Ezekiel kelong ba arpura gerkat ba khalai hlu khasan pensiam hang to kejingkren chapang usoitan ulong ba kerpang ulong angel ba crown na kiwe ki angel ki mau jasper ki badon hau panata ulong ukherop ka bamot hajan bat ublai henry ula long pat uta bom janai nanu bala shim bala don nya kene kicing kwa bandon kham halor ya ublai skang man play pi sai ka arli ki khot bible ya phai ba nga sha kitab yones kalong bas pra ka khot ba sa pusau ka ba crunch phang usoitan anda ha bawlan dep laptop bat adon kene kicing sngow sarong hao pi long na ukpa jong pi usoitan ba ye kicing kwa jong ta ukpa jong pi amon man le uta long nong shon no breu nadu ko ba meningkong bat umju sa ha kicing shisha na ba ka ba shisha kam don satya hao ha ba ula kren ya ka balam ler ukran ha ki la ki jong na ba ulong balam ler bat ukpa jong kicing lam ler nadu ka ta ka po ulong ukpa jong kicing lam ler nata sakwe kat khot bible ningkong yo anes kal nong balai kat khot ka pra flit ik bible ki jong phi ningkong yo anes kal nong balai kat khot ka pra bong jaru bayale ya ka pop ulong na usoitan na bang uta usoitan ula jule pop nadu menengkong ya kana khnang la pau ya ublai ya khun ublai bon yo penjot no ya ki jingle jong usoitan te ki jingkli ka ong baru u de khot jong ka kan hon angel ba ka pop ka sedang
kene ken ka bangila pule menta na kene kilai tali ke khot Bible bat de soitan bat ada pi klep ye kene ke khot Bible de na kitab Ezekiel aku pra ka khot ka khat a ru khat san Yohanes kol nong ba pra ka khot ka ba sang pusang bat neng kong Yohanes kol nong ba lai ka khot ka ba pra blen ka khuini ka ble shibon Khoblei shibon sarnya bor ye to ka jing juba wa chong phi lang ba shai bha bao day u Lucifer ye bala khot u Satan hadin ka jing hap ka jong u shikpol ba ka jing kli ka ba hinriu ka ba kli ye artisan a ka jing kli ong ka e ka kun hon jong ki jing thao ka bala le pop lang bat u ne u ba long u kherup shwa ya ka jing le pop skoma matai ini ka jing kli tong akwen nam tak to kajing kili ka bala dep kili hanga kajing kili ka ang pukom ne ka ai ka khen hon jong kijing thau ka bala pop lang bat une ubalong ukherup suaya ka jing le pop suaya ka jing le pop mana ka ai kita ka jat bandi ne kita ki jat khen hon jong kijing thau ka bala pop lang bat une ubalong ukherup suaya ka jing lapop hane ko ang ba kidai ki angel badan habeneng kidai ki angel ki bala thawi da ublai kidai ki angel ki jong ublai ka ang ba kidai ki ne ki jaken hun ki bala hap no bar ki bala yaso lang bat setan hakaban ya le thma bat udisu long pun pet na kata na apatlas na ka nang ka ba ar ka khat ka basaw no bat na ka jing hen pau dalam khatar khat ka bahnya honto tin chamba kidai ki angel ki na bantar ki bala hap no bat ki bala so lang bat setan ha ka banya le ya ki ma ka jong bulai to bulai ma ka khu Khoblei shibon ba artisan ye to ka jing juba ka chong phi hoi kidei ki angel ki ba Lucifer ula penchoi ki bala hap lang no bat u shakapop ba ka jing kli ka ba nyo ka ba ni don mantaban kli yai pastor Kela Mare ka ba ong hacho u Satan ula julong barabor u jing thau u ba pop Blai shibun sagane ka wai pat ki jing kali ka ba kila ai hanga ka jing juba ka jonga ya ka ne ki jing kali ka long em nama kat kum ka tin ka jong blai ila ban shem Ezekiel aku pra ka lanam ka khot khat sau bat khat san ni ni pe thang ne ka batai kum no chapam uswaitan me la long kherup balasle ubaka bat nga la bu ayame kumta ba me la long halor ulum ba kho jong blai me la ya cheneng sharum hapdeng ki mau ba me ding me la long janai hala kilenti nadu ka sta ka sngi bal pen long yame hadu bala shem ya ka jing bom hak hame hang ning is ngau thu ka kum ka jong ka tin ka jong blai ka kren shai hang me ba ya usaitan om shem ala long ubapop nadu basdang namar ngi sing thu hang ne bo bleu la thau janai yo kum jing thau buker pang jong blei hanrei tat hadu ka tagasni bala ka jing long bum hok ka jong hanrei ha ka jing de bat kane in ye pai shaga gospel Yohanes Pragla nong kerkhat ka ba saw gospel Yohanes Pragla nong kerkhat ka ba saw hang to ka kren pat hagijing sang thu kat kom ka tim bi jong blai hang ne kong gospel Yohanes Pragla nong kerkhat ka ba saw ko am ne phi long nau pa jong phi usaitan bat ikai jingkwa jong tau pa jong phi yamon ban le uta ulalong nong sho no breu na du kama mending kom bat jusa ha ke jing sisha
naba kajing sisya kam dan setia hau kumta kat kum gede gede khot kong nadu menengkong tahan rei kene ka menengkong kalong kat kum kajing sel thu jonga kalong banadu ko po ka ba ukwa ban ya long rengkat baru boleh kum nong thau jong ya kene ngilap nagak tien ke jong boleh ke pensisya ya kata ban mar boleh thau yu hakijing bahab reu bat hakisap kita len ki bo boleh la kerpang yu kumta ka wan kijing sarang ha kijing eu ha kijing mut kijing perkhat kijing kumta kane kade ke kam ka ba pen sengau si yu boleh namar sengau sarang bat kumta ulangap syakapot ku boleh sibo Kublai shibun pastor yang kata kacing jubab kacang pi, kalau kacing jubab kaba sengotanan. But ke Bible hiru ke pensyai kedar yang ni shipang kani kacing kli. Naka kitab Ezekiel kemala pule i pastor kalnong kaba akan dekat kalnong kaba arapra dekat kaba khatsau. Ane kong melalong ukhirup balasle ubaka bat ngala bo yame kumta ba mela long halor ulum ba khoi jong ble I kane ga pen I yangi ba u Lucifer ulong halum ba khoi ke jong ble ke pen I yangi ba long u ba pop ulong ba khoi lamar lada ulong ba pop unum la bandon halum ba khoi jong ble te kublish boy ngalong ga jingjiba ba shai but ngan let not such ka we ka jingkli ka ba pra ban kli ya I pastor Albert Cameron. Pastor hatu pila ban batai yangi shapang ka jinglong Lucifer katkum Ezekiel telong ba arapra dekot ba khatsau ter batai yangi shapang ka jinglong jong Lucifer. Kublai shibun na kam ta katu kajing kli bat rukum ju ya kajing kedo ya ka bala ai hanga bangan batai khniat shapang Lucifer ubalong syaitan ya ka ba ngini pe na ka kitab Ezekiel kalonong ka ba arupra ka dekat ba khasaw ter ka Bible ko ongkum ni milalong ukherop balasle ubaka bat ngalabu yami komta pamilalong halo ulum khu jongblei melaya shrum shaneng hapdeng kimau pameding ublei uong milalong ukherop ukheruk kidai ki angel ki badan masnda bat kaborom ke jong blei kidai ki baka ya kaborom ke jong blei ban kad kha bakasan ko ongkom ni melalong janai hala kelenti nadu kata kesngi pala pelong yami hadu pala syam ya kajing mamhok hami melalong janai hala kelenti kakentin janai kabomut ulalong bobeng ubahok usaitan ha ka bamenkong ulalong uta obodan masnda bar ublei ulalong ubahok bar ublei syam athaw ya u ba unlong da wepan ujung thaw ha ka wepat ka jinglong ka ba pher ka balong persya ya ublei bat ka dekhat ka ba khan rio khanyo ka batai sha yengi namar kata ka jing sorong ka badan ha u kala penlong ya u po ni le persya ya ublei bar kham tam pa ka Bible ka daong pala barno sndon ya u nang te na jrong pala shop ya u syakne ka perthei kupleshibon Shibun pastor ikatu ka jingjubab kalong ka jingjubab ka bashai ba mentang I le no shkmat sha skawe pa ka jingkli ka ban kli ya sir nyobor lapasam ka jingkli ka ong ka jing trong ka ba pelong yu syaitan ban yele persya ya ka bor ublei sama matailam yene ka jingkli kublai shibun ya kane kajing kli habangidon ya kajing ele ya kajing ya persya mun sen ni kwa balong kham halor ban ya kita ha kajing long breu kajongi bat kajing thrang kajong usoitan kalong thik kum kane ban long kham halor ban ya ublei kajing thrang ka penlong ya usoitan ban ya le persya
ya kabor ke jong ublai kalong ka ba ukwa long kham halong ban ya ublai tongin pinsisha ya kana naga ktin ke jong ublai ya phai bat nga se kitab Ezekiel kalong ba khat sao ka de khat ka ba khat lai bat ka ba khat sao ka ba ong kumne ka ba kran chpang soitan te mela ong hala ka donut nan kiu shapneng nan kentiu ya ka khet hanang ki klor jong ublai bat ngan shong halor ulum ka jinga seng hakiba kut phang shate ngan kiu shalandet kilo ngan long kum uba hajrong tam ladang ni pe bahaya kene ki atli kit khot ngila ban syam hang to ngan usoitan ukwa nga kawamut ba ukwa long kham halor ya baro kham halor ya baro hakane ka prthai bat kham halor ya baro habeneng ru kumju ten mata kadang kane ke bapelong ya usoitan bandan kata kecing turang banyak lek persya ya kebor kecong ublai banong kham halor banyak ublai lesibon Leishibon ba anyo boy ka to kajing juba ko chong phi ka problem hi ka jong satan ka bangi i ba udon kajing trang shaka ba palat ukwa ban long ek ka ba umla ban long te namar kata kadao walau blay la boy u ban long krup re musong hun ya kata tin let no sha kaching kli ka bashpo ka wan kli ya artisan carpeting kaching kli bong ka ba penlong ya saitan ban pelang ya kaching bishni bat kaching isi ya blay artisan sababan batailam ya ga jingkli Belum tahu tu ka jingli kabala dep li hanga kane ka kumna ka balap henlang ya ufetan ban penlang ya ka jing bichni bat ka jing isi ya ublai ka ba jia ya ufetan ne ya Lucifer ban penlang ya ta ka jing bichni bat ta ka jing isi ya ublai hangne pensyamba namar ha ka pa ha swa ban thau ya ubriu u blai bat disur ne bat musim berkhut ne long baki la long yang tak jing lang habeneng ya ka baki kwa ban thau ya ubriu ne long baki kham khot lang ya fetam ne ya kata ngi ngimtip nomor ustan kwa ban dal matalang ha ka ban ya rai kono ka jing rai ban thau ya ubriu ha ka ban thau ya ubriu ne long ba umsum la dolang ha kata ka meeting umsum la sakhat lang ha kata ka meeting ne ha kata ka jing lang de nomor kata ka ba uladam ya ublay den ekda ba udam ya ublay namar ba ukwa ban long kham halor susu ban ya ublay men ukwa ban ko baram ko bakraw habeneng long ba de kene kabala jalong ya setan ba undan ya jing sini ya jing halu bakala kelalong hadu bakaban esi ya ublay ko no thau jung Kublai shibun ba artisan yene ka jingjiba ba chongphi kelong ka jingjiba ba shai bagi i ya ka problem ka jong satan ka ba ukwa ban long kum ublai ka ban thao yo breu ek ka ba umla ban lam te ngin le na sa jingli ka ba khwe ka ban kli ya pastor ke lamwe ka jingli ka bong hadu kanu ngud na ki jing thao ba kinja bneng ba Lucifer ulayalam banyat lilang ba hakane ka jingile persha pasal samawan jabablam Blesibon si kane ko pat ke jingkali ke jing jubab jonga na nila ban syam na kitab jing penpau kat ar galonam kada khat ka ba sao ban nhiều hang ne ka ong bat ka tadong jong u ka ring ya ka balai ka benta na ki klur ka beneng bat ka la bret no yaki sya ka khendel bat utaw yak chakor la yang khmat kata ka brew ya ka ban sakha khun khnang ba andal kalakha on yo bamdu ye tai khunlung jongka ka khat ka ba nhiều có ông ne bat ka thama ka la long habneng umai khal bat ki angel jong ki le thama yo ta yak jakor te
uta yak cakor ru bat ki angel jong ki lelet ma kedekhat kendai tela shop no arsud yo ta yak cakor bakra uta sentiment yo bala khot uksui bat usaitan obo syukur ya keperthai barok kowe la shop no arsud yo syak kendel bat ya kita ki angel jong la shop no arsud lem bat te hal ne ke jing jubab na tin ke jong blai ni syam bong ula ring ya ke balai benta hang ning sngal thu kata ke ba lai ke benta ke dei si benta laga lai iwe po lai ila banong ke ne ke dei ke jing khain kat kong ke tin ke jong blai si benta laga lai benta ula yo yi ke angel ban kring yaki shalade wat kumta ya Lucifer la khat upsen temen uksoi tan te hadin kane mul penshoy wa kadon ke jingile thma habneng habdeng ke babaha bat ke basni namar ke jingkwa bor ke jong sut Lucifer la ne lorshai ke kerteng ke basdang jong dan rei hadin bola don kene ke jingkwa ha ke jingim ke jinglang ke jong ma nyerongkat baru boleh kum nong thau jong amar kata ya bat sibenta nagi angel jong ke beneng la shop no chagane kasla perthai kene gede ke jing jubab kuble sibut Bon pastor ira to ka jing jubab ka phil ai ka long ka ba shai ka ba pi pen shai yang i na ka bible but ngi len sa ka we ka jingkli ka ba khat a ka ban kli ya i pastor Albert Scamnon ka jingkli ka ong ha to blai u be no ya ka ne ka kan hon ya le prasha Martin lap ya ka jingbom hun sawan batai lem Kublai shibon nagam ta ka tu ka jingkli ka baong hato ublay ula beno ya ka ni ka kunhon yele persya masanlap ya ka jing bam hon joki ka bible ka ithu khana yengi bat ka kren da ka basai ha ka kitab jing pampau kolonong ka bakhat ar ka khot ka banyo tatar ba de langba ka thma ka bala sedang nangkong happening ukris ya ka bala khot do Michael ka ktin Michael hangni ka bamut wakum ublay bar usaitan ukris rengkat bagi angel ki jong usaitan rengkat bagi ki angel kia ki ba ula penshoy kilaile persya yo blay baga thma kala long habneng bada shisha la shop no shisnon ya usaitan rengkat bagi kita ki angel sha kani ka perthai ngan puli na ka kitab chupampau saisin kala no bakhat ar ka khot ka bahnyo bat ka thma kala long habneng Michael bat ki angel jong kilaile thma ya uta uyak chakor kabomot usaitan dia uta uyak chakor ru bat ki angel jong kilaile thma Henry Kim Shem la job lemni ya ka jaka joki om Shem la Shem shu habneng dia la shop no arsut ya uta uyak chakor pakrau uta upsentiment ya uba la khot uksut bat usaitan o bala syukur ya ka perthai bar kowe la shop no arsut ya shaka kendo bat kita ke angel jong la shop no arsut lambat ka ktien bla psa mesing mo jong blai ka kran shai ba ya usaitan rengkat ba kita ka ki angel ya ki ba ula penshoy ben le persya yo blai la shop no ya ki da shisha nang te na beneng ka jaka shong ka jong blai ha ka ne ka perthai ka ba nga pa maping ya shong ko blai shibon pastor ira to ka jing jubab ka jong pi wa pi batai yang i bau blai ushop ya ki kunhun bai la persha yu shan chakane perthai hoi thaba shwabu blai un le ekane ika jing shop ya ki kunhun chakane perthai jule klam da pen i ya ki namaru blai udai blai badap da jing e blai jong jing e bar ka jing isn ai ka jong ya ki jing thau ka jong kalong ka ba crowd but haba ubleu tip bakini kin hon
kim ngay chu su blay ki don ka jing sung thu bakla shapang ka jong blay long u la sung si but wat ka lat klanti ban pan sung thu yaki baka jing ngay ka jong ki ka long ka ba bakla but handray sung si bakini kun hun kim sham lakla ka ba mud ban ray ba kim kla ka ba mud sure u blay Walhap shop na iki siya nagpatay kung by pastor il ong ne namar kiba hok but kiba le persya kim la ban yadon rengkan kiba shbun pastor ini cing jebab spi but mentangin let na sa shkowe ka jingkli ka ba khalai ka jingkli ka ban kli ya sir nyobor ong haba ka jingya le persya kalaja habneng kumno blay ula shim ya ka ne ka jingja ka ai ka dak ka shin ka ba pen i ya ka jinglong ya ne jong ki to ki angel ki bom sham lahab sha ka pop sahabat Thailand ini ka jingkli kublai shibon ya kena ke jingkli haswa bangan jubab ya kena ke jingkli ngak ban pai ya ke jingmu jum berkat jong pi ha ka ba menengkong ha ka por jong adam mat ke em habaki la le pop kim la shu bandon hapok ka kper eden denem haoi namar baki la le pop persya ya ublay bat kil haban mino na kper eden bat kum juru ka pop kam la bandon hakmat hakba ublay udon bat kum ta usoitan bat ki angel ya ki ba uladep syukor kim la bandon shu habneng ki haban mino bat kum ta ublay la be no yaki bat ke bajia hakane ke por tongnya pe na ke ting jong ublai ye ke ba pensisya ya kane ke benta tongnya pa se kitab jing pin pau kol nong ba khat a ka de khat ba nyeu bat khandai jing pin pau kol nong ba khat a ka de khat ba nyeu hadu ke ba khandai sngap ke ba ong kum ne bat ka thma ka long habneng umikal ubadai jisu bat ki angel jong u ki lele thma ya utau yak chakor badai usoitan te utau yak chakor ru bat ki angel jong u ki lele thma enre kim sham la job lemne ya ka jaka jong ki om sham la sham shu habneng te la shop no arsot ya utau yak chakor ba kraw utau sentiment ya ubala khot uksoi bat usoitan ubashukor ya ka berthai barok ka wai la shop no arsot ya u shaka khandel bat shaka kita ki angel jong u la shop no arsot lem bat u kata ke cuba kalau ngebasya hadu kata-kata bala shop no ya usoitan bat ka angel jong u sha barok kana ka berthai kumle sibon kublai shibun sir nyoboy to ka jing jubab ka jong phi khoi klong pasai but suturu ba ka pop hi ka panya klat yo brio bat yo blay te mantang nya len sa ka jingkli ka bakhat sao ya ka ban kli ya iba artisan ka jingkli ka ong kum no ka perthai bat u bin rio ki don banta ba artisan sabha ban jibab lam ya ka ni ka jingkli ma kublai na mata ka to ka jingkli ka balak dap kli ngak ong komne kumno ka hirthai batu benrio kia dan benta nana hak no kom kia dan talang brio bat kene bakane ka hirthai ka banyi ni im ong ba nadu ka par jong ka im patu adam hin i ha ka genesis ya ka bala tho ba kumno brio hab sha pop hane ka hin i ba hakapar hakamat hakpar ba ki kim simla kongu ya u belai dak jing bam kongu ha u belai dak ba ke bam ya uso ya u bala adong da u belai kum kadak jong kum kadak jong ka jing yene ha u belai nadu kata kapar he lam belu ulas dang dengan lak bat kap hertai dak lang bala la dangiru nene bakta kum kene ka jing keling i bala dangiru nim sungat ya u belai la ngile la ya la ka jong kamon da inget ya ju subha la ngile ya la kono ka bedai bat kap hertai tikamot ngir ngidam ke jing dai bat kene telang ba kat kum kene ka jengkeli hingi iba marsin ja ka jingbam ko jong adam barka im ya ublay duduk ta khpar hik biru ka sedang menyalak
bat kata teh tu boleh unak tu ke kublai shibun ba arson yi ka tu ka jing chuba wa pi ya ka jing pencai bat ya ka jing pencai ka jong pi ngai bang las ku ka bat ni lai na sach ko pa jing kli ka khat san ban kli ya best ai pastor ke lamare ong ke ai kan long ka jing kut pa khaddu ya usaitan bat ya ki angel jong semua wa tailam ya ni ka jing kli Boleh sibun sehingga gue pat kecing kali ke bawah pila ayah ke bawah ke ban long kecing kut bakhab du yo syaitan bat ki angel jamu kecing jawab jangan kitab Isaya khat sau lenong ke dekat ke bakhat san bat khan real ke bawah penban on sepen hier ye me sadu job sadu try jong ke lewlang kita kibayo i yame kin ya khmisha yame kin ya perkhat yame kida ong deu neu breu walaupun kenyu ya ke kendeu walaupun khi ya ke himan haning sengotu ba ha ka bakut ya syaitan bat yi angel jamu on penhiar lane bret ya bat ya ki sya dujak cha du trai jong kaliu lo nanta kamat kabar on thang du yu dau blei bat yi ke angel bat yi ke nongbut ki jong ha kalawar ding kane kanjia hadin ke shi hajar sna ha ke jingwan asin ke jong Jesus Christ Kiriu khoi kinyalai baru Jisu siabaneng si hajar senam nangta kinang bot kijong syaitan kin yap ha kijong wanasin kijong Jisu Christ raya bakut jong ke si hajar senam Jisu unwanra ya ke Jerusalem ke bathamai hasla jone perthai rengkat bat kiriu khoi nangta Hakata kapor on penmipat iya ke bayap. Bat usoitan hakata kapor ni baginong bod ki jong kat siap keduryo ong ketim ki jong blai. Komta unong yang ini lai kerkut yaki bat ngin penyap yaki hakata kelimat blai untang du ye usoitan yaki angel ki jong bat yaki nong bod ki jong Tei hakata kapua ba blai thang du thang dam yeu syaitan bat kinong bot ki jong ke jing yap kan long ke jing yap ka ba bom chukut kublai sibo Dei shibun pastor ida tu ka jing chupa ka ba pilapan shai hangi oi ha ka ba khadu hi yeu syaitan bat yaki angel bat kinong bot ki jong kin yap ke chabret hakala wording but mantangi let no shaka jingli ka ba khanriu ye ka ban kli pastor Alberts come on jingli ong balay u ai lat you satan ba im batray ye ka kam ke jong pastors ngama ban problem kublai shibun sakawai pat ka jingli ya ka ba pilala kli yanga kaba ong kumni balai ba ublai u ailat ya syaitan ba im batrei ya kakam chong ka jawab kalong kani ba ublai ubangi syakri ude ublai ubadap da ka jing hoi ni kongkoren kalau nong ba khalai ka dekat ka pasau ka da ong ba ka jing ka ya sha islam de namar ka jing sha ka chong blai ba uda ailat let's say ya syaitan ba kala ka bamut bat nginge juru ba kajing sya ka jong blai bat kajing ke jong blai ka penlong ru ye ki we ki jing thau kum ki angel ke baran habneng let's say ba kin shakri yo blai da kajing om da kajing tiang lada ublai
usyop no lani upenyap no ya usaitan hagatu kapor ta kajing penjot ka bakrau ngangai bakiwi ki jing thau ki badan habneng ki angel kin syakri ya oblei da kajing tiang bre om da kajing e henry namal ba oblei ulong kajing e bakata kajing e ka ya slam wa ailat ba usaitan on em on trei ya ka kam ga jong u hag na ka bathai rangkat pakita ki angel baman patotep bahakawai ke sengi andalap penpau porai ke jeng temu jong saitan rangkat bagi angel ke jong u asa besar ya ki pad asa penjat sisendon ya ki hakawai ke sengi ya ka ba oblei ladap temu lupa ya kani nengkong koren kalonong ke ban riu ke dekat ke balai ka ong ka ktiem rasa plap sam sim jong blei ka ong hato phimtep bangine besar ya ki angel ka bakano te lele ya ki ke badai ya kani ke jing em hato pimtip bahakawai ke sengingin sa ibishari ke angel kanong ayu kabangin ya ki rengkat bat ublei ngangit bangi syai kani ke jengkeli bat kecubab to ublei kurku ya pi puai Kublai shibon pasar ya kani ka jing jubab ka pi ngait bangi la shai kani ka jing jubab ka pi bar mantang i leit na sa ka jing keli ka ba khanyo ka ban keli ya ister nyo bor ka jing keli ka ong cái jing ja ka ba pan sawa ya ka jing ram usaitan sama men jebab le ni ga jing kli lishbon Ublay shibon ya kena kecing keli tong nyepet nak keteng gejong ublay cha kitab Yohanes kalnang ba khat khandai ka khot ka balai phom ka ba ong kumne ngap temen mau jisu la shim ya kata ka ba jeu ula ong la pendep bat habau la no lenge ya la ka kli ula IT no ialah kemensing. Kan mau ko ki parlo ki para bangai. Jisu la job ya usoitan halor keding penan. Usoitan ula syarem. Hakibon ki benta usoitan yale stom kumno ban job ya Jisu. Ban penjot ya pi bat yanga. Henry ka keting gejong ublai ka ong. Jisu la job ya bat ula syarem. Namang takadau la pisngau telot. Ada pisngau thai. Panbor na Jisu Kris kumba Jisu la job ya soitan ngiru ngini ban job ya soitan da kata kejing job kejong Jisu Kris da ka bor kejong Jisu Kris hakini kisngi ke bakhadu panbor na Jisu bangila ban job ya soitan namal kejing ele kadang don yangi breu kejong blai ban soitan bangile ya kena kejing ele hapdeng kejing syai bat kejing dom kumangala ong mane namal takadau wanam sngau thai wanam sngau luai panbor na Jisu Kris ong kotrai ai nga ya kena ka bor jong jing job ngala ban job ya kijing pencoy ki job ya ban job ya kita kijing hikai ki bomdei ki basisha ban job ya kijing dom ban job ya ke pop ban job ya ki baro kenang ngala ban don ban Jisu Kris blend ko kungi we pi we pato ai bangin long kita ki breu ki jong blai ki ba don ha kaliang ki jong Kublai shibon ser nyo bor ya kani ka jing jubab ka pi ka kentin ka ba ser nyo bor pule na Yohanes kalong ka ba khat khanda khot ka ba lai pho ka kentin ka ba ong la pandap kani kentin kalong kentin ka pen i shai hangi habo Jisu ong la pandap ka ba mut pai ki pop la pandap boyo Satan ula syarem ha Jisu te matang yang lain nasa ke cisha ke jingkli ke ba khat pra ke jingkli ke ba gan kli ya iba artisan ke jingkli kong ha ke jingyo i ya ki kam ki ba manchwa jong Satan bat ki kam ki ba manta ke ai ke ba la kentu yang i bangin le ba son swan batailam unika jingkli Aku bela tak tu kejing keli ke balak dep keli bah ngam tak ong kumne ha kejing i ki kam ki ba meswa jong setan bat ki kam ki ba menta ke ai ke ba bala hentu yang i bangin le na ke ai ke bala kai ngi bangin le yang pet na u Jacob kal nang ke besar dekat ke bah nyo bat nak nak Petrus kal nang ke besar dekat ke bah pra pak mabut terter ka ong kum tu ne
Kong ba kahikay ngi bangin nyale persa ya usatan kong bala ngi nyale persa na ya usatan untat ya no nangi teka kalang la ngi dan ya ka la ngi dan ya boleh hakim singi la ngi le persa ya ni ka jong usatan jikai ya ki basneu teka mo ba usatan ngi nangi untat ya no teka ong ba ngha ban le arkar ban sarai nomor ba nak ai kira ngi haban sarai nomor ba kijing kai ki jong usatan pintame hangi malaks ni haji iljingi ke bangi ni im telmal del makan ke daw ba ni haban scam ya ke jenget ni haban sarai bat arkar bat pet banyak bah nama kijing kai ke jong setang kolong ba ban riam yengi tene ke ong bala ngi le pesa no ya usetan kam semper kena terkam ju kolong ba kan no noru handai disuhi kai ngi ne ka babul hi kai ngi bang dai belong ke ba scam ke ba yene bat kita ke ba play bina ya yang jong play ba scam ru jengat ha play tang ta hi kalong ba ngi bang nyala bat basnia bat nai ki pasai ki jong setan to play unang to play un dang terkui Kublai shibun ba artisan ye ka jing juba ka ba phi la ai hangi ka jing kan tu hi yangi ye ka bala sham na khtin ka jong blai na jacob ka mang ba saud khot ka ba nyoi bala pule da ba artisan ong na mar ka ta tu depan ka ngu ila de ha blai te tu depan ka ngu ila de ha blai ka long badan kam yangi iwe pe iwe ka badan im hanik perthai ka ba up ya ta chingwan arsen ka jong cheese chris la dai kwa ban light ni ka ching pen shoy ka jong satan ni de ben ka ngu ila de ha blai kublai shibon bar son ni ni jing juba wa pi ka long pastam nan par ka chingli ka ba khat pra ka ban kli ya pastor ke la mare ong ka chingli ka ba khat khandai ong kumno ni la ban job yo satan kumno ni la ban job yo satan to ni snap ya ka ne ka jing juba ka ben yon i Kublai shibon sa se ka ne ka wepat ke jing kali ke ba phila ai nga ka ba ong kumno ngi la ban job ya soitan hoi ni sneu thu ba ya soitan la ne lucifer la thau do blai kham halor yingi ki bri amar kata don ka bor ka ba khlain ba bangin yele de ka bor breu jongi yiki bo jongu dalele nginum la ban long ki ba job han rei tang de ka ten ki jong blai yiki ni la ban shem na ka city of po sekinong eposas dreu la nong ka khat ka ba khat we du khat phra tu ni pule kene ka ba ong to king no yaki jingking atier ke jong blai baro wa phila ban yang persya iki buj thap usaitan naba ka jingale jong phi kam long yaka snam bat ka do hanre yaki hima yaki bor inong sun shar perthei jong kane ka jingdom ban yaki jingbom man bakan jaman sem hagi jaka beneng naba komta to phin sim hala de yakata ka jingking atier blai baro wa phila ban yang yele hakata ka sngi ka basneu bat ha ka bala dep yaki baro ban yang scam the khot ka bat nyeo ong to sim ro yaki jing dakhli ka jing penim bat ka wai lang man sim ka ba long ka tenu blai ken da ka ba duai hala ka sngi ta ka jing duai bat ka jing pat baro ha man sim bat da ka ba sumar sipang kane da ka jing minot bat ka jing pat baro na ka banta kiru khoi baro agane kade ka jingi kai ka bangi yo na ka ten ka jong play nang ban job yo soitan nginon kam ban shim ya ka jing da sadem ka jongi ka ten ka jong play ka long badan kam tu kata ka jing duai ka jing karpat ka jing duai ya ka bod jong mun sem khoi ban karshan ya phi badinga ngin long ki ba job ya ka jing penchoi jong soitan nang ta ka mat ka khadu kala ban shem now juda
namar kadon tang ko wek lanong te kada khot ke bangin pule hang ne kalong kada khot ke ba khat nyo hadu arusan ke ba ong henry ma phi ko heb ba e to kan mau ya kita tin ya ki bala ya thu la pa ki apostol Jesus Christ ubol try jengi kumno kila ju ong happy baha kaya kabakatu kinlong kinong koren ben kibada ya kat kum kita kijing kwa brai kibom ruble jong ki hi hanrai ma phi ko habe haba phi ya te yala de ha kata kijing ai kabakhoy tam jong phi da kabayai duai how mun sem bakhoy to henry no yala de ha kijing e juble da kaba ap khmi her ya kata kijing isne ukris jisu ubau try jangi sakijing im bom jikot hanrei ya ki waipat topin penem daga bai kini kerthet yaki nagade te hauta bala ri ban ri kendong ya pi klem jinthot bat pen yang ya pi klem pop hakmat kaburong jong u hakijing kemen bakrau how blay was tatam mauhi uba nong penim jangi dau Jesus Christ uba try jangi tolong keburong bat kajing kratam kajing sinsya bat kabor mentaru bat sigi bom jukut paro ai bo blem ko khu unyarap mau unai bor yangi bingila ban long ki bajau ha kajing penchoy bo soitan penchoy pi badinga man lagasni ukwa yangi benum yo ya kejingim ko bom jukut ukwa ya phi badinga bangin long kinong bot ki jung ban yap siki bom jukut mar kata ai bu blen kor khu yangi iwai piwai ka dang yet na kejing tho ki jung blai chapang ko bor ki jung soitan ku blai sibu Blai shi bon shi sha pastor ya tra jing chupa pa chupi ka long jing chupa ka bas ko panat e ka pi pen sha yangi na katin ka jong blai ki ba kumno bangila ban job saitan hoi ki deisha de leng ba ka katin ka jong blai ban pule ya katin ka jong blai ka jing duai but ban karpa de man sim ko ban yarap yangi ka badang im hani puthe blai shi bon pastor blai ni kar khu ya pi mun pule ngin point asa ka chingkli ka ba arpo ka deiru ka chingkli ka ba khadu ka ban kli yai pastor Albert Camlon ka chingkli bong ka ka ba ngi dei ban le ha ka por jong ka thma ba kinjam sim tangan sap yang ya kan ka jingba kublai shibun na kamta kani ke jingkli ya ka ba pilala kli yang ala se kala manlong ke jingkli ka ba khadu ka ba ongkum ni ka ba ngi dei ban le ha kani ka por jong ka thma ba kinjam sim ka bang ide ban ne kalong ide ban minot ban puli ka ting ka jong blai ide ban minot ha ka jing duai ide ban sharai ban em arkar ka tem lap sam sim ka jong blai ka ong ka sti ka ban kong jong Petros kalonong ka pasan ka dekat ka bapra ka ong kum ni to phen le adkar to phen ya sharai na bauta unang ile jong phi ubau syaitan kum using bakorho uyai keleng udawat khnang ya uno ru ba un ya ungoi teli dongi le adakar ngin sharai kumnung sharai em ha ka jing duai bat ka jing pli ka ting ka jong blai kumba ngalakran nadu basdang ban ka bakhandu kalong akwa bangine phai na ka sithi sheki hebrew kalonong ka bakhat ar ka dakhat ka ba ar ko ongkum ni da ka ba khmi sha ujisu unong pelong pat unong penjana ya ka jinge jongi ubana mar kata ka jingmen ya ka balabu akhma jong u ula sha ya ka nipna uda iben ya ka jing laran bat ula shong hakakti kamon ka khat ublai da ka ba khmi sha ujis kris ubolong uta unong pelong bat unong penjana ya ka jinge ka jongi dongin phai la ki khma tang sha ujis kris pat tang sha ublai em ta ka jing em ka ba pan sobha e ya ublai hang ta ken
ngila banjob ya kani katma bekerja mesim kabalong hakini kisengi kiba khado kiba usaitan utoi stom bat penjot yang IP naga bentar keburum jong blei to ai bo blei kurku ya pi puai amen Oi ku blei shibun ke badan kam hi yang ni han ka por banyale ya ka ma ka bakan jam sim kalang bengin duai bat bengin shirai tang bengin duai bat kem shirai ro kam ya ha ndai ngin duai bengin shirai ku blei shibun pa sai ka ni ka ching jubab chang pi but parlok ye ka tung la pai sha ka bakut chong ka ni ka ching kren ka chong ni but ngangai skam ba pila yo shibun ka ching ku but kini hisha ki long ki ki ban pen kre yang ya pi sha ka ta ka ching wan arsing ka chong u Jesus Christ tungin ya dwai bengin shirai bengin ko ngu il de ho blei bengin duai ru kham tam bengin la ban yang ha ka yeng bishar jong blei da u blei wan bengin la ban led betu stagi ma ka jong u blei kur hui pi baro pi we but ngin pengkut no ikan nika ching kren ka singi da ka jing duai tengin pendam khle ka jing duai ko pa ching ba habnang ngingu ngidam try ya me ye kalanti ba me pen I yang ni kum no ban job ye ka bor jong nong shon ubaya le yang ni batan yang ban poi ska pa but au blei ku bangilai yo jing kai bangi de ban ko ngo ya ila de hame ni de ban duai bangi de ban sharai bangi de ban puli ting jong me bangi don kam try ye ka bor jong me sim khoi bon try bo ka jing lai poi ya rap ku try yang ni but ku ru ye ki khun chme ki bala pe ye kan de ka jing kren ka jing kta ha ki try but tu men don kalam but ni ta hadu jing wan asing jong Jesus Christ hakni baro ngu idam kta jong Jesus Christ na punem amen ku bless you bon